Te ngi kum ka Voice of the People Party ngi sngew ba ngi donkam ïa kaban ai ïa kata ka burom bad ka jingsngewnguh sha phi u paidbah. Lymda dei lyngba jong phi, ka Voice of the People Party kan ym ïoh ïa ka jingjop ha kane ka election MP. Te ha kane ka por kum u organizing secretary ba peit ba khmih ïa ka East Jaintia Hills, ka pyndap ïa nga da ka jingkmen haba nga ïohi ïa kane ka result ha kane ka election MP, ha kaba ki nongshong shnong jong kane ka shnong bad ki para marjan shnong kiba hap hapoh kane ka polling station hangne ha shnong Rim, ki la ai ïa kane ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka party ka jong ngi, tad haduh ba ngi da ïoh kheit ïa u soh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Te ka long ruh ka bynta kaba ngi kum ka party ngi sngewkmen shikatdei eh ïa kaban ïoh ban wan biang ha kane ka shnong ka jong phi, ym tang ban ai khublei, hynrei ban pan ruh ïa kane ka jingkyrshan ïa une u kyrtong uba ka party ka la ibit ban sei ban pynïakhun na kane ka Saipung Nongkhlieh constituency, kata i dei Bah Prince Sukhlaiñ. Kumba phi la ïohi ba ka party ka la dep jied, ka la dep pynbna bad ka la dep pynithuh ruh ïa une u kyrtong. Hynrei kumba ka party ka la pynbeit ba kan don kane ka jingai khublei hangne ha shnong Shongrim, bad ngi shim ruh ïa kane ka kabu ïa kaban tyrwa ïa phi, une u samla rangbah, na ka bynta ban ai jingshakri ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. Te ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party, ka pynphalang jingmut, ka pynphalang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga ha ka jingïadei bad kane ka sngi. Ïoh lehse na pdeng jong phi sha kane ka dong ka thaiñ, kiba bun kim ju kynmaw ïa kane ka sngi, kaba dei ka 30 tarik u December ha man la u snem. Kane ka dong ka thaiñ jong ngi shane shapoh Jaintia Hills, kaba ngi ju kynmaw ïa kane ka sngi kum kata ka sngi kaba uwei na u khlawait jong ka ri ka jong ngi u la bynda ïa ka jong ka jingim ha u tyllai phasi na ka bynta ban pyllait ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi na ki dohlieh ha kine ki spah snem kiba la leit hadien, kata ka dei u Woh Kiang Nangbah. Une u Woh Kiang Nangbah, nga ngeit skhem kine ki riew rangbah phi ïa tip bad phi ïohsngew ïa kane ka jingïathuh khana, mo, shaphang kane ka jingwan leh donbor jong kine ki dohlieh sha kane ka ri lum ba ïeit ka jong ngi, ha kaba u la ïeng, ha kaba u la ïaleh, ha kaba u la leit ban pyrta, ban ïakhot, ban ïawer ïa ki paidbah, ban ïaïeng pyrshah ïa kane ka jingleh bor jong kine ki dohlieh. Te ngi ruh kum ka party ngi ïohi ha kum kane ka por bad ka ïa kaba ngi im, ngi ïohi ïa shibun kita ki jingshah leh bor, oi, ha kita ki sorkar kiba nabar lane kita ki briew kiba na kiwei pat ki ri. Hynrei mynta ngi shah leh bor, ngi shah ring mraw, ngi shah pyndik ha kiba bun ki bynta ha ki briew jong ngi lane ha ka sorkar jong ngi. Te kumta ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi donkam ban pynmih ïa shibun kita ki Kiang Nangbah kiban ïeng, ban ïaleh, ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha, ban pyllait ïa kata ka jingshah teh, ka jingshah khum na kita ki bor kiba pher kiba pher. Te ha kane ka por nga ïohi ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party hapoh kane ka jingïalam jong i Bah Ardent, i bym ju patiaw ïa lade, i bym kheiñ ïa kata ka thait, ïa kata ka jingïa, ïa kata ka jingjrem jong ka met. I bym ju patiaw ïa kata ka jingleit trei, lada ka dei ka por mynmiet lane ka por step, ka por mynsngi, i ïaid sha ka jaitbynriew ban pyrta, ban khot, ban wer, ban ïaleh, ban pynwandur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba la ngam bad kaba la mad ïa shibun ki jingeh ha ka jingïohi ka jong ngi. Te kumta kane ka mynsiem ïeit ri, haba ngi kynmaw ïa une u khlawait jong ka ri ka jong ngi, ka ai mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam ba ngin phai sha ka mynnor kaba la leit noh, ba kine ki khlawait ki jong ngi kiba la ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ban pynlaitluid. Ha ngi mynta ka don ka kamram bad ka jingkitkhlieh kaba shyrkhei bha, ba ngi ruh ngin don kum kata ka mynsiem kaba shlur, kaba dap shynrang, ban mih shakhmat ban ai ïa kata ka jingshakri kaba bha tam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong hapdeng jong phi kum ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong, jong kane ka Elaka Nongkhlieh, phi don bok ba phi ïoh ïa une u samla uba la nang, uba la stad, uba don ka akor ka burom ha ka jingpeit ka jong ngi kum ka party, hadien ba ngi la bishar, hadien ba ngi la ïit bniah ïa ka jinglong jingman jong une u samla, haduh ba ka party ka la ka la ibit ban sei ban pynlong ïa u kum u kyrtong. Ngi ïohi ïa kane ka jingïohi jngai jong une u samla ryngkat bad ki jingthmu, ki jingangnud kaba ka party ka don na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka kam saiñ hima sima ba kan long kaba khuid, ba kan long kaba suba kumba ngi kwah bad ngi kren bad ngi tyrwa sha phi u paidbah. Te na ka bynta jong une u samla uba ïeng na kane ka constituency Saipung Nongkhlieh, u don kane ka jingkit kaba khia, ngan ong ïa phi ki paidbah. Namar ha kane ka elaka ka jong phi, kumba long mynta ka dei ka elaka kaba don hapdeng jong ka jingma. Khamtam eh ha ka jingïadei bad ka khyndew ka shyiap. Kumba long mynta phi tip ne phim tip kum ki rangbah, ba shiteng kane ka elaka ka jong phi ki briew kiba don ha ka bor ki la dep lilam ïa ka sha kiwei pat ki briew kiba kum ma phi ma nga kiba dei ki trai elaka, ki trai shnong, kiba dei hok ban ïoh ïa kane ka jingmyntoi. Hynrei ngin long ma ngi ki nongpeit ïa kane ka jingïohnong lane ïa kata ka jingkamai jong kine ki briew kiba wan ha kane ka poh ka elaka ka jong phi. Ka elaka Nongkhlieh ka dei kawei ka elaka kaba shah target bha mynta. Kine ki briew kiba don hangtei hapoh District Council, kiba don ha ka bor, mynta ki leh kumno? Mynta ki don ka jingthmu ban wanrah ïa kine ki cement plant ha kane ka poh ka elaka ka jong phi. Ha kaba u Dolloi mynta u hap ïa ban mad ïa kane ka jingeh kaba shyrkhei bha. Namar ba lada une u Dolloi u jong phi nangne na poh elaka Nongkhlieh, lada um sign ïa kane ka NOC, u lah ruh ban shah pynduh ïa kane ka jinglong Dolloi ka jong u. Ka la don kane ka jingmaham ba lada um sign ïa kane ka NOC ban lilam ïa kine ki mawshun, ïa u dewïong uba don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi, u lah ruh ban shah pynkheiñ lane u shah ban weng kum uta u nongsynshar u jong phi. Ka jingma kaba khraw ha kiba bun ki bynta ka ap ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi paidbah nongshong shnong. Te kumta ngi wan ïa ka ban tyrwa sha phi halor kine ki jingïohi ka jong ngi ba ka jingma ka ap. Ngi don ïa une u samla lyngba ka party kaba ngi la jied ïa ka ban un long uta u simpah u simsong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong phi, u ban kren ïa kane ka jingeh, u ban ïaleh ban wad ïa kita ki lad ki lynti ryngkat bad ka party na ka bynta ban pyllait ïa kane ka elaka ka jong phi na kine kiei kiei ki jingma kiba ap ïa ka lashai ka lashisngi.